balay ngi haban treshitam balay ublay umshapan hab ya ka jing bam ya ka jing di nason talon ka way jing ong kumni ka basot nat bha ublay ubsa ya ka way pa ka way gasem henry pan hab jing bam ha ka skum jongki kisim ki haban long ki bas smart ki bas sting ki haban sha ya ka singi ya gal air kanang ban yo ya ka jing bam kan yo ya ka jing di ka babiang lar ki shong jai tu haga skum klempep kin yap thangan he pekhana em shapang jong adam barka em haba ublay ula shnayo adam barka em ublay ula bo yaki haga per edent shimbo yaki haga pak shimbo yaki haga madan dia lekai here ubo yaki haga per ka kitab Genesis klanong ba ad khor bakhan san ka ong bar u try uba ublay ula shim yaw taw brio ba ula bo ya u ha ka per eden ya ka ban trei ban sumar ya ka ublay ula bo yaki ha ka per eden ban trei ka ong ni bar kumjuru ban sumar ya ka kinong Japan lo ong ba kidi ki brio ki ba smart tam ha ka ne ka perthai kilong ki brio ki ba trei shitam ba lo ong ba kim ju panon kam wat ya ki shuti ki jong kiru ki ba trei ki kam sarkar ki ba trei ki company ki wan kaloi bar ki mi islam na office kim kwa ban long ki bakhat do ban poi sa jing trai bar kim kwa ru ban mi nangkong la jing trai ki trai shitam palat hado baki ki yo ya kata jing pang ya bala khot ha ka tien Japan ka karochi nande ka jing pang ka balong kita ki ong hak tem paring ka overwork sickness kali ka jing pang ka bawan nakadaw jong jing trai shitam palat hado baka sarkar ka ban ong ya ki nong trai jongka bat ki company ba ki sobha ban shimik shuti ki ba labo na ka banta jongki kanang ba ki la ban pelut ponam tak bat ka yang gasam la ban pelut ponam tay ladi ngimnan kam ban treshitam hado bangina do e ka jing ko jing khia ka jongi bar hado bangina do no wat e ka jing emru Yohanes nong basan khot ba khanyo u jisu ong ukpa jongaru utrei hado menta ban ngaru ngatrei piu bleu paru tre bar u jisu ru wang tre hado menta artha salani lai shipo ko ong ada unu ru umman bantre te wat ai bon ba amru pi kakten jong blei kalong khor hateng ko ong ba lada unu ru umman bantre te wat ai bon ba amru pi takan persya itu ki brio ki bajai tu nang tangkin pet shu ru haka sithi ban kong jong uttimati nang basan khot ba phra ong lada unu sumar sukher yala ka yenga sem u kham snio ban ya bom ngai sap shata lada unu sumar la jong yenga sem ki kan ka karen ba ki khana samla ha ki gisni mamanta mo haba in poisa song kha song man idan kam ban prakhat bangin sumar ya ka yenga sem ka jongi hanel ong ba ni kham snio ban ya bom ngai dru larang im sumar ya ka yeng ka sem ka jongi ho ye ki rangba ho ye ki ken thei ho ya ngi baro idan kam man sumar ya ka jong ka yeng lada pitrai tang ban yo ka bam gadi phi bakla lada pitrai tang ban em ka taru bakla lada ngi pitrai tang ban yo ka spa ka pho ka taru phi bakla la pitrai tang ban yo ka nam ko buram ka jingsuk ka tangi bakla henry ke e ka ba ni don kam ban trai ka long ban pendon buram yau blei kala ban long ka kam ka no ka kamru ka kam ka baret ka kam ka bahe kata kam dan gijing pere ai namar ngi kwa man pendon boram ya ublei lengba ka kam ka jongi larang yo bon ka pisaru ai kan long ke nang mata ka boram ka jong blei henry kata kam dei da ka jing kamai thok ka jongi henry ka dei haba in kamai da ka hok kada ko gijing ong ka bang sistanat bha ka long ba kamai ka ba phila o kan show ka ba phila ba kum joru ai ka ba phila kam long ka ba snio mangin kamai trai hok hano kono kamru kakam ka bafitrai ka de gejing ai ka jong blei namar ka ta phi sakriyo blei haba fitrai bha ha ka kam ka jong phi pen pau ya ka dur ka jong blei leng ba ka kam ka jong phi la ka long kam ka barit tam ka no ka noru hari phis la pen pen borom yo blei phila ban trai ka kam ka ba he hari phila pat man pen ja borom yala di ba ya ka kerteng ka jong blei jingkali ka bangidai ban kali kam dai ka kam ayu fitrai henry kumno pitrai ni ju ekran mahamo shapang kata ka job satisfaction kata ka jinghun ha ka kam ka bangitrai kani ka jinghun ha ka kam ka bangitrai ka wan onda ha bangitip ni le nagabanta ka buram ka jongoblai la pilong officer
ai ke jong office da ke jong phi kan long nam ta ka borom jong play ma kala ke jingkar khu ye ki para briu ake sithi se ki kola sai kala nong ba lai ro khar ba khan nyau ka ongkum ni te ke ai baro ka ba phile ha ka ktien la ne ha ke jing le to le ya baro ha ka kerteng u jisu ba try da ka ba ai ngo yo blay o ba okpa da o to u blay nyarap e phi nyarap yang ha bang le ai baro mo nginom khnyum kan phi kan no ka kam baro ka jing try nginom khnyum hangin pundan buram yo blay leng ba ka kam ka bang try ko blay shibon